Menta ka dang step perngam jongkala ublay ka khandre terek unai lor ki nong tu kilayo ban sei tuh ki wire line electric wire jongka office deputy commissioner ka West Giant Hills district kabala suba jorba ka ne kalaja kapor kumbalai beje minstem halor kani ka jingja mla ban tip kumno ki te ki nong tu kilayo lat ban rung hapo ka te ka office namar uchokidar uba pahara ka te ka office ru shim le yosngau ya kani namar bakadei kapor dang step perngam kini ginong tu kilayo ban sei tuh ya kite ki wire electric kenthop ya LAN cable CCTV cables da kabaot tukra hadian balak kendang ya ki casing pipe ya kani jingja doi da uchokidar jongko office kapor nyo beji minstem bala suba jorba kite ginong tu kilayo ban rung na ka jingkhang ground floor kani kalabu jing ban tip namar ki core CCTV ki bala pandan kite ko office kim patre kam satya ki bala thmu ban pentre kam kani hi katayo na kaliang ki pulet marsin tip ya kani ka jingja kilawan manjure bat kila register case ya kani ka jingja Shah tuh wire electric Jowai police station bat ka jing token kadang ya chakmat menta hado bala tho ya kani ka khubor bon na ki kamra trekam jangkate ka office kila do boarding bat kalawan ra ka jingthot ka jing trekam trejam ka jingbo jingken jangki officer bawan jurep ya kani ka jingja le thu bakani ka jingdo kalakwat shakilak tingka